na ka ïing lajong. Kam ailad ka Real Madrid ïa ka Bayern Munich ba kan ïaid lynti sha ka final ha ka Champions League. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada dei phi iba dang thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai semi final second leg ha ka Champions League, ka Real Madrid pyrshah ïa ka Bayern Munich. Ha kane ka jingïalehkai, ka Real Madrid kam ailad hi tdot ïa ka Bayern Munich ba kan ïaid lynti na la ïing jong ka ba kan poi sha ka final jong ka Champions League. Ha kane ka jingïalehkai, ka Real Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Bayern Munich da 2 la ka 1 ha kane ka jingïalehkai. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, dei ka Bayern Munich kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 68 lyngba u Davies. Bad kane ka kol ka la neh haduh ka minit kaba 87. I kumba ka Bayern Munich ka lah ban pynlem ïa ka Real Madrid ha kane ka jingïalehkai. Hynrei ka Real Madrid kam ailad ïa ka Bayern Munich ba kan ïaid lynti na la ïing jong ka. Kumta ha ka minit kaba 88, u Joselu u la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol na ka bynta ka Real Madrid. Bad hashwa ban wai noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 1, sa shisien u Joselu u la ïoh biang ban thep ïa ka kol pyntam na ka bynta ka Real Madrid. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Bayern Munich kam lah shuh ban pynphai ïa kine ki kol. Bad dei lyngba kine ki artylli ki kol ka la biang ïa ka Real Madrid ba kan pynlem ïa ka Bayern Munich ha kane ka jingïalehkai lyngba u Joselu. Bad ïoh rangsyndon sha ka final ha ka Champions League da kaba lah ban pynlem ïa ka Bayern Munich da 4 la 3 ha ka aggregate goal. Bad ha ka jingïakhun final, ka Real Madrid ka hap hi ban ïakhun pyrshah ïa ka club na Germany, kata ka Borussia Dortmund, ha ka 2 tarik June 2024 ha ka por 12:30 AM. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.